Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam takasngi. Katanat puli puthi ka Sarkar India lingba ka Ministry of Education kala aipor biang sakhat sansngi ya ka committee jong arngut ki dukhon ban IT ya ka kaipot ka babiang. Ya ka jing tokit halor ki jing keno ya ka jing penyat baklai ki kam bat bam biang bambet karu kam tri kam ha ka school ba nehu. Katanat Ministry of Education kalabu pori ka committee ban pendep hapo ka arkundai trik unaiwing henrei la penjalan biang sakhat sansngi. Hagashiti balapadu on the secretary ka Sarkar Preng Udiki Himanshu, sya chairman ka inquiry committee ba chairman ka UGC Professor DP Singh hagasni thodiang. Hagashiti balapa ka ong, hagabayade ba kashiti na ka ministry ba khat South Rig unaiwing, ba kashiti chairman ka inquiry committee ba arhu prat rig unaiwing arhajar arpsaw, kala ong. Baga bor kami kala aipor biang sakhat sansngi ban pendep purai ka jing tokin, bat IT ka kaipon hagapor balabuho. Ka Ministry of Education kala thungi ka committee jong arngut ki khot ban tokin ya ki jing kno ba kinrum kanram ka rukam trekam katei ka rai kala shim halor ka jing ki sha thangan khambu sngi da ka nehu su barla ai jing kershan da ka KSU nehu badawa wengkam mardor yo vice chancellor Professor PS Shukla u register but deputy register arngut ki dekhot ka committee menha ka arsan turik unaiwing kila let ye kenduk ban ngap ya barok ki kenhun seng ka nehu ban nong hikai kenthop ki samla puli ban yok ka khubor ka basai kumbalami ha kilat pathai khubor bakim kwa shu kim pediang yu vice chancellor ban wan phai biang ka hukum ka ministry ki yathu namar ki jingpen sngau jong ki samla puli bar ki khubor bami kala rai ban thong da ka inquiry committee ka jingkno ya ka jingbam biang bambet ka rukam penyat kam hanihu kladep poisha ka Ministry of Education hagawi pat kaliang ka khubor ka Ministry of Education ka Sarkar Pdeng kala penmenai ka syuti jong Vice Chancellor Professor PS Shukla ban kian na ka huri hura kabala ban mi namar ka jing persha jong ki kenhun ba pher hanihu ba unwan chimti biang ya ka kam ka MOE kala penjalan ya ka syuti sya ka khalai trik unok pra u Professor Shukla ulapan ya ka bor pahara ka baklan na ka Sarkar Pdeng ba unnet chimti biang ya ka syuki Vice Chancellor ka nehu henne ka artrik unok pra Hagashiti balapha shu Principal Secretary in charge higher education ka Sarkar India u Professor Shukla ulo ong ka syuti jonga kan kut haka arkundai trik khatwei arhajar arpsaw ban nganit chimti biang ka kam hanihu haka artrik khat arhajar arpsaw menagasngi Shitarik bat artrik no pra ki samla puli badang dan hapdeng kejing yaki hanihu kabalayalam dakan nehu su bat KSU nehu unit kilayang pahara kerdop jeng school ba henne ka step nadu kapor prashteng baji da kejing temu ban pakhang nanti yo Professor PS Shukla ba unwan rong sya campus lajan shibnai kejing shim kelas kan dang la ban long biang hadin kejing yaki badang beteng jeng nehu su bat ka KSU nehu unit dang shen kini ki artli ki seng kila pensak nge shwa shipor ya kejing yaki da ka basya thangan klemput hadin baki samla puli kila poi sya hospital na kejing kem telot kamet hadin kejing sya thangan bakhat rius ngi i gadin bang yu i ka kichmi ni kan rum kadam ni pos ko ba ne alu ka sngi ka ban kong ka ba kini ki samla puli ka shimini sinjam ban chatran abi sngo jing o junam juki kila pan sngo ba labun sil bunwan kila pan i ka jinge kila dei ka skol ba kila dei ki samla puli kila dei ka kai bat ku bon ba ki wi jinun kam pos ko ba anhu bagi itu buat pensengau gini ki samla kolong ba ini wisi untuk sengap untuk kinsnap untuk patiau ya ka i kajing pensengau ko jongki ke sepelongnya ki bahaka sim tu senjam satkan halu kan sengi kepala kata kat keke a jongki ba pedang jongata ini dengan pakmi nanti baru wisi on address kita ke isu jongdawa jong samla pulip ka hinrai persang ya keban pertun kalan da kumne kumtai ya kita kimat sindawa jadi yang kata ulah sim stino kumba ka sausngi kala nakaliang ka Sarkar dia lambak television kala thungi di kan hun ban jurep ngan toket ini buat mi iba kala pan extension yang kata sngi ban kumpai ban ai ke report lo nia ini kendia sngi iba nuisi umut ban join biang ta sngi bat pelabuhan kapo pan ta kapor pahara niki bos Sarkar nanduka Sarkar jala Sarkar kami andrei
ka jingwan jungi kum kaseng ta kasri chuni ru ni wan wan ai ke jing kersan barak ba e jing yakhi juni samla puli bat namar ngi sol thu ba ka jing hiar astut jing skul ba nu ka dei ka jing bom fet le se ban ni kridu skul ba ban ku ta wasan slo the people ya ke story ngan ki por swa ka skul ba nu ka kiu ka kadan joka andai sendet kam tam ni kilais nem ya ki ka jing hiar astut skul ba nu ki bon ki jing thu samla puli ki jing long juman skul ba ni kum kaseng kawadan ya jing sokhia ba jing kli bat bujukran du ba ka puli puthi kadangli kalong katak prai di bat kedai kawadan kam tam ni ke juk ni adai ki mistosti langi i kum kini cakap puli kabadai kini ke skul ba khamrem tam kawadan ni pu ka jela jungi kalong kan hiar asut kuni kalong ba ka jing du nong ka khrau samla puli ba kata puli jongki ti kajing pelong ru ka seng menwan ni kalong ba ngam kwa company ki jai beru ki pan her asut skul ba kin man syong ski ni kum ta klidu skul ba kin pen tran ma pen her asut skul ba ni kwa ba nu pre wasimti ni skul ba ru di masuk thu ya jinglong jaman pat cendon kam di skul ba di masuk thu ya jing ut nam samla puli bat ka juk por beiru masuk thu ya kata sentimen jong kita rai drem lu ko ko jelah jong ada pipet ke julong juman mentah kam tam ka attitude ni wising iba kun snap bot patiu ru ni ko de ka iru ka jinyu po yu ka jat buntu jungi kani ka de ka jat ka de ka jala jungi ru kini nu wana sabar da kim suthu bat kim buram ya ka julong juman kam tam ka sentiment jung trai tim lu pasroba kim tun hok ru ban syong ban sa bat kim long ta ki kli ban panya ya kanu ka caka kalau cakap puli ni kinu cakaru hapok ka jala jungi Delo kata kapalong ini kum kaseng ni wan ai jingkalsan barat ba ki samla puli ya ka ibi senjam bagi sim ki rangkap ini kai na kalian kaseng bidon senda juki nam ta ka jingket rembiang ka jingba jing samla puli ni po skul ba nu kham tam jing ki gerak jing di skul ba ni po skul ba ni po sala ni ngemla ban ong ka jing tiang bom tiang dai ubare balik akan bakla bat ikam ke baya la ong trumur ni po skul ba ni Hajing Isya udah bersengorem Hajing Isya lalu udah besim udah beresign ke Mon Subah hantai kum kolong i bau wa bateti wa sai khut ba mau long babiang umle no kam bakla hantai tapi kelibnya nak samla puli lebih kelibnya nang kai kiton subur ba ki kijing le sumur bini bisi te ngatrai bat ka sarkar India ro kadem sutu kadem bini ba ngikwa ba kan du kan ki sukmat hantai lagi wan Barak kum kini gijat bereu balong visi ni po stupa dulu kapan i ba kajing bomburam ya kajing anglut jongki cerai tuluk margo puli ni blai tang badai na po jala mekhlia handai pi pet kini kan keduplut ya borok sama puli jongki ni kai thanj te lam ni e ka ai ka bangi kwa ban ong kolong ba wat ka suka jala ro hot kini kadi ka kamdai ka state university handai suka jual ko dan ko hok bentuk lah dan ko hok ban interview ni kakam kenang ba kini keram ken kutno bat ni kmi lenti ni khmat ko skul ba ni kenti khmat nomor ajaka pi kumbolong tadi ki kade ka kini ki tadi kini punai di samla puli ni pen kre ki sama per pat malu per skul ba resource bolong ta kajia ko ni tikana kani boro mo ti haba keno ba kadai ke jing torti ba jing bom ler ni bisi ko pelong iki ni jing dunong jing samla pulin po skul ba tekom kaseng na ka por spor ge nyelong ba pet ngot tekinu ki la senjam bang sesem nomor kene jing jia niru na kaliang ka nesu ka ba ni don lang satri nesu pas nesu ka le jong kamram mi don do ka hun jok mit krom so ko city ka presiden negeri India bantuklar ban interview ni kam khnang ba kini gi kendrom kendam po skul ba kutno pat ni kmi nanti beru bobet beru bofet pan senti kam un penya skul ba po ni rayu le se kadai kajing pen subha yenur palong kum gisi andai jing sha palong kum klidu jong skul ba wadai beru bat so tho ya kuli dengli ni bandon to ban masuk tho ka timik bakrau du ban tep ru kuno penya kat ni skul ba andai kumbolong mentah kumbengi i banwisi mat untuk cipta buat sepanjang kulit ciru. Tidak lo kata kadau lo kata nogrem ngis ong ba
kasukan dia shawan pa no uguri bercenti ya kum wisi ni kaskul ba ga di bendai uguri kumbabet kibadon experience badon kecengla ajongki ban kentiu skul ba nu kham tam ban penbet ikon kandam ban ngim kwa ro ba ni skul ba kan mi jersey lagi kwa ba jeng khoj jeng suba kham tam kejumen toy bukok san tam golong nam tagi tak samla puli kibaban puli ni pos skul ba ni